Kani ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia pidi Mary nongganti walang. Kimat kibakong sanjong ka kubor mentaka stem. Bishar u secretary jong katanat ki kampan roy hakathan chate lamingi u Dr. Inderjit Singh ya ka longkaman jong katre ka kata ki kampan roy ba pher hakani kathan. Beliau Menteri Rangba ke Meghalaya konrat ki sangma ya ka website jong ka Megha Mart ban kentiu ye ki jintre ki ba bonjat ki ba penwi na kani ke jela. Bar ha Assam kum bakhalai hajar ngot ki briu ki la shakta na ka jingshlei ha Santali ki district. Ki khubor ki babnia. U secretary jong atnat ka pet ki kampan roy ha ka than chate lamingi la ne ka tana donor u Dr. Inderjit Singh ula penyat ya ka jingelang bat ki chief nodal officers jong ki district badang ki ha ka than chate lamingi. Ya ka te jingelang la penlong menhin ka singi ha New Delhi. U secretary ula bishar ka longkaman jong ki jingtre ki kampan roy ki pa pher ha ki te ki district. Na ka liang jong ki nodal officers ki la pensngawru ye ki jingsham ki jinglap ki jong ki ha ki jilla ki ba ki dekhmi kum ha Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim bat ha Tripura. Lapya ai ki ha kisan benta kata ha katanat jong ka kot kya ka puli puthi ka rep ka riang ki telong bat ka khai pisa ka bakan thopru ye ki thmei ha ka jingpen bit pen biang ye ki nong seng kam la jong. U secretary ula ong ba ka tana donor kan sa bishar mentai ka ka ba ka deben le hadien bakala yo ye ki jingpen shai na ki nodal officers. Ula batharu ki baro ba ki deben bot dien thik pathik ya ka longkaman jong ka tre ka ta ha ki district ki ba ki don knang bakin ki u shaprang. U Menteri Rangba ka Meghalaya konrat ki sangma menhinen ka siula play ka website jong ka Megha Mart na ka office trekam jong u ha Shillong. Haba ajing kran ha ka por u Menteri Rangba ulo ong ba ka jing play ya ka website ka longkum ka jing persang ban penroy ya baro ki jat kam bala seng de ki riu shimet ni ki kenhun. Ulai thuru baka sorkar ka sapanmi da ki kendon trekam khanang ba baro ki tanat sorkar ki tanat sipai be ki wei kin thiet la kumno arpho na ka shispa na ki jingdon kam jungki na ki karkhana ret jong ka jila Meghalaya ka meghamart.com ka de ka lat thiet jing thiet online ka ban pli lat iki nong khai jong ka Meghalaya baking yo ya san digital na ka ban ta ki nong thiet nong pat baro khamtam ha ki yo ba jong ka parthei. Kibalay don lang hakati ka program kilong uba larsing sawian siyang kunor ba jong ka Young Leaders Connect YLC kinong kayi try mulok bat kiway opisar rang ba nakalyang jong ka sorkar. Ya ka program ay jing hikay bakarpang hakabayday baka jingtan bor nakikijat sngi lapalong da ka Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency MNREDA. La play ka program menhin ka singido Deputy Speaker jong ka yengdorba thawan ka Meghalaya u Timothy D. Shira ha ka kamra jinlang jong ka MNREDA ka badan ha maupat Shillong. Katay ka program ay jing hikay ka ne sansi. Habakran ha katay ka jing play perda u Timothy D. Shira ula ay ka jingero yu Menteri Rangba do kari Narendra Modi u bala play ka scheme Suprabha. Uong ba kari India ka don kambhaya ka bakum kani ka bor batan na ka jingklut jong ki kijatsi namar ba ka dai ka ri ka bayat chakmat ha ka tre ka ta na ka banta ka roy ka par barkum ta ka don kamru shibun ka bor ka jing pelong ya ka te ka program ai jing hikai ka long ban ai ya ka jing tip jing sngaw tho ka ba khambha shekinong sengkam ha ki banta ba pher khnang ba kin yo jing mantoy shibun ur kinong sengkam la jong la ka leng ka jala kilawani shimenta ha ka te ka program. Kadorbar mangtingka jong ka yeng dorbar thawan ka jila Arunachal Pradesh kala sedang nadu menhnen ka sngi. Usumbut Menteri Rangba ka jila uchaw na main ubabatru ya ka kedan kumu menteri ka pelapisa tingka ka sorkar Arunachal Pradesh ula pensngawi ka mangtingka jong ka sorkar menhnen ka sngi ha ka yeng dorbar thawan. Ka sorkar India kala kular ban aya baro ki jingkershan kat bala la ka bor ka sorkar Assam ha ka jinge khun jong ka persha ya ka jingpang shit Japanese encephalitis.
Menteri ke Sorkar India ubadai pej ya katanat jang ka kot kia Dr. Harsh Vardhan ulai kren bat Menteri ke Sorkar Assam uba pej ya katanat jang ka kot kia Dr. Himanta Biswa Sharma ling ba ka telefon baula kular ban ai jingerap kat bala. Dr. Sharma ula ong ba nakaliang jang ke Sorkar Assam kalai le kat bala da ka bashim ya baro kilat trekam ban ya khun ya ketika jingpang. Unongai khobor jungi wethu ba ka Sorkar kala pendam ya ki shuti jong baro ki doktor bat ki sakri ki basumar nongpang khanang manyo te lakam ya ka jingsa priang jong ka Japanese encephalitis kabala shim san phongot ki mensim brio menta usnem nadu ukla lingkot hakaleng ke jela. Ka Sorkar kala penlongru ya ki program aji kai ba pher ban yada na ka te ki jingpang. Kini ka khobor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. Ha Assam kumbak khatlai hajar ngot AA ki brieu kila shakta na ka jingshlei haki Santli ki district jong ka teke jela. Ka khubor Sorkar ka ba ars pa ngot na ki kila lej ri ha ki yingdara shipor ha Jorhat district. Ki ki bashlei kila pendo ya ki jakar rep bat ki surok kali ha ki kattu ka ni ki than. Ka Sorkar kala penbiang ya ki tiar ki badan kam baro na ka bentai kila not shlei ha Jorhat Golaghat bat ha Bishwanath district. Ha Meghalaya uslap udang ther ha bon kli kijaka ha keleng kejela kentopru ha sor Shillong. Katanat ka babishare ka sunbeneng kala aidak jing maham lupa ba uslap ubajur undang hap ha khatwit li ki district jong ka Meghalaya ha kini ki arpusau kenta ki banwan. Ha East Jaintia Hills district kiladan kattu kani ki jingtua khandau ha ki jaka kum ha Tongseng ha Kuliang bat ha Ratachera namar ka jingjur jong uslap. Ka Nongpo Constituency Development Committee minhnin kasngi kala IT ya ka wei ka kali kit Nongpang lani ka ambulance syaka civil hospital Nongpo bakan la menpenankam menta shipor arpor. Haba keren ha ketika jingelang MLA ka Nongpo Constituency uba Merelbon Sim uloong baka Nongpo Constituency Development Committee ka ngau kya shibun baka tei ka hospital kam dan kali Sorkar ban kit Nongpang menta lasisnem. Wong bakatay kakali bala ay da ka committee kan sayrap shibun ban ay ya ka jingshakri hakipor kiberan kam kerki. Nalor kata uba asiem lo kenturu ya ka Sorkar bakan shimi kila trekam ban lo penbiang ya ki jinan kam kibelang kongsan na kabenta katay ka hospital. Ha Karnataka ki nongilam rangba jong ka Seng Congress minhin kasngi kila penlong ya ka jingelang ka bekerki ha Bengaluru bat kila shim ya karai ban pa ino kam ya baro ki menteri Sorkar jongki kanang banyo penbiang syuki na kabenta kitu ki weipat ki bayaki persya. Habai kran bekinong pathai khubor unongilam ka Seng Congress ha Karnataka u Siddaramaya ula keno badai ka Seng BJP ka ba penki win da ka jing thmu ban penpra ya ka Sorkar. Uang ba kila lekro biang ki dekhot jong ka Seng ki baiki persya bat kila phawan biang ki da ka bakular ban penbiang ya ka syuki menteri Sorkar na ka benta jongki. Ulai thoru ba an sa penthamai no ashen ya ka kanhuan ki menteri Sorkar. Nalor kata ulo ong ba ki arhwengut ki menteri Congress kila ai ka shiti her syuki jongki. Hakawai perkaliang menteri katanat ya dari jong ka Sorkar pedeng Rajnath Singh ula kentat ya ketika jingkeno jong ka Seng Congress baka BJP kadai ke nong penkelumar ya ka politics ha Karnataka. Rajnath Singh ula ong ya kani ha ka yunarbar thawan Lok Sabha. Uang baka BJP kami dan menta ru ha ka jingkelumar ka Sorkar senrap JDS Congress ha Karnataka. Ka Meghalaya State Shooting Championship arhajar khat khandai ka badairu ka sen ka basan kala poisha ka bakut minsngi ublay ha Assam Regimental Center. Uba bantai dor lingdo ubadi menteri kata sports but youth affairs jong ka Sorkar Meghalaya ha ka jingkran jong hukum kongsan ula kular baka Sorkar jela kan aya baro ka jingkershan ka badankam ban kentiu ya ka sports ha Meghalaya. Ulo angru ba ka jingkubor ya ka state sports policy kadai ka dak ba ka Sorkar ka shim khia bha ban penroi ki samla ling ba ka sports. Ulo airu ka jingero ya ka Assam Regimental Center bakala aila ban penlong ya ka te ka jingekun ha ka te ka jaka menta labon bun snem.
Kato kini ka kubor kelakut bakalawan shipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabaji nginya so baga Delhi station na ka benta ka kubor hakaktin Hindi ban penbuat da ka kubor pareng ka por pra katsan minin. Kani ka di ka All India Radio Shillong so ban amantai ki kubor na Delhi.